Kublai phi baro ka thup khubor jungi ka DBMN TV kimat ki bakong san ta ka singi kilong Anjab sup u Thomas A Sangma ya ka shuki speaker Khung ko Dr. Amberin ya ka health agriculture IPR banlo ka COVID-19 kam khangla ki batre shitom ong ulu majang bad ya kendu ka kur ba hasnang buda ribhoi tomantai ne phaj ki khubor ki bakhamania U Thomas A Sangma ukertong kasing NPP na kabantaban yakun ya kasuki Shillong speaker kayeng dorbar tauan ke Jylla unsa job suk namar amdan manu na kalyang persya Congress AITC bat VPP ki bathep kerteng banyale persya ya u Commissioner Secretary Andrew Simons jong kayeng dorbar tauan ulay thuba hadu bakut kasingi baar shamdan bawan thep kerteng na kawe perkalyang laitang kajong Thomas A Sangma Kapau syai mentau Thomas job suk bat long usong kunor bathamai jaga Meghalaya. Haka jing bati mat trekam portfolios ka Dr. M. Amberin lingdo kalakhung ya katana trekam ka kwat kakhya health karab karyang agriculture ilar pathai Khubor Sarkar information and public relations bat katanat an law. Haka sinira khi buromi kilong kumi hakaleng ka perthai International Women's Day 2024 la tinrong ikite kitna trekam jaga Sarkar Jylla haterpeng jaga ni kalong kumi kabala mi khmat ikipat ba East Shillong laj umkhra malki nakabanta kisan sinamban 1 Kani kalong kumi kalabu ningkong hakmat jangka ban penduna ya ka jingyap klem dei por jengki khlung bat kilong kumi ban pen klan ya ka health insurance scheme kalau ong ruba kanya le ban wanra ya ka pension bat housing nakabanta kinong thok Khubor Halor katanat kabaya de berkaan kalau ong ba kandang duryap ban pentebet bat wat jing tip shu syapang kani katanat terekam. Ya karab karyang kanya le shitong ban pli kilat kelenti ban penkiu artet ya kinong rap haka Jylla. Haka Jylang pelat ya ka kot brittle shron balat hor ka kong rikini si marwen haka por bajur ka jingling shop ka klam COVID-19 ya ka perthai hi baro kawe. Uba luma jaw unong tem ba paunam ka sor Shillong ula pen mau ya kitu ki badan haka ni ka Jylang da ka baong. Ka klam COVID-19 kam khangla diki breu ki ba treshitom hala ka kam. Ya kate ka kot ka kong riniki kala tho ha ka por ba jur bha ka klam COVID-19 ka ba ling shop ya ka ri India bat ya ka Jylla ha ka ni ka thain lam mi ngi. Ka jingmut jongan ni ka kot ka de ka bala penwandur ha ka por ka jinglong khna ka jingya de bat ka long yeng long sem. Ka shat phalang bat wan ra jingkan mau ya ki por ki bala letno. Ya ka ni ka kot la palat pat ba do ba luma jaw Hadelans cafe ka badon ha malki. I would firstly like to thank everyone who's come for this reading and music this afternoon. I would like to thank Babu for his support, and I would like to thank Brian Sir for this beautiful gesture. He's got much sir, and I really appreciate and honor the relationship that we have beyond the school years. And I would like to thank Patricia. I just knew her like some months back, and it's so warm and so nice of you to come here. I would like to thank Miss Rosina. Thank you so much, Miss, for coming. I would like to thank Auntie Val. She's one of my very good friends' mom. We keep having chats and all that. Thank you so much for coming. During the pandemic, so I had a lot of time. And I can't imagine writing a poetry book now. There's a lot of things happening and all that. But I like I said, I got a lot of support from my husband because I had to stay up late, right? Because as a mother, when I was done with the chores and having made my kids sleep, I could come to and sit in that in the office room at home and start writing. So the mornings were a little difficult. I would wake up. You need a supportive husband, and you need lovely kids like my 2 daughters, and so I cannot actually say the same about how life is outside the pandemic, especially if you apply if you talk about Shillong work life, where even the moms are such busy beings. So I think that as women who
have kids and a busy husband, like in my case, we need to be disciplined enough to give those personal hours to us, to ourselves. I did it in the morning, like I would wake up at 4:35, which I still continue to do even after the book is done. Yeah, I'm just so sorry for this. Yeah. So I would wake up early. I would read a lot. I would make up things, write them down, and those were my sacred hours. So when I came out of those personal hours of mind, I believe I was a better mother, I was a better wife, and I was a better friend. So all the women, it doesn't matter, if you're married or you should pursue what you love. Yeah, it is important. Yeah. Kakur umba kabadan hari boy distrik kala penlong ya kador barkur umba pulun hasnong umbuda balapan ya uba jues umba president baruba ches umba general secretary ha kapratare Lber uba CBCM ulong kpa ha kani kakur ula pasat peliu jingmut ha kajingkran jung halor kapang kador jung ulong kenyi ban sensyar hala kakur kawe par kapang bala keranda uwe ni kilong kenyi kani kakur halor kapang kabai dei baka jingtei ya ka yeng kasem bala ya mir jingmut ha kani kasngi kalong ka kamram ki kheu long kumi ka kur bar ha kalong yeng long sem hakani ka lumpung la puliru ek report trekam da general secretary Ia lumlang jongi kumne na barok ki circle jong ka sengkur umba bri unyo trap jongi ki badon hapo ka bri unyo trap ngiwan lang hang ni hakane kasi ka badai kasi pratarik jong ubne uba lai jong sunam arajar arpulai pementa kasi kalong komisi bentam ba kawe kalong ban ya kendu komisi kor siing sistem sidok sistem nadu kikni kikiu ki bolong kakur kentai bat ki kunjur ki para persa nadu ki bahe ki basan bat hadu ki ba larang ba aru ki kendu lang kumne kalong naga benta ban wanra ya ka jinglong sitli ka jinglong kur apo ka bri unyo trap namar lada ngimdon ka bukum kene ka kenja jinya kenduk lang kanam don ka jinya teli kanam don kata ka jinya sutu jumut bat kanam don ru kanong rim ka baskam bat ka babiang namata ka longkur jingi de nang ta ka daw ngi yo kum kane ka dorbar ka ba sistem ngi ju penlong ya kane ka dorbar kur umba ka jingi hapo ka bri nya trap ha ka ba men syamsnam ngila yo ban penlong ya ka kum kane hi ka dorbar jong ka kur umba ka jingi hapo ka bri nya trap ha ka bangi layo banlong ha ketika sinong korhadem ka bahap apo ka circle jong ka korhadem kur umba hi hangte ngi layo banlong ha ume hi ubnai ka fer tang ka terik te mentang kesnem pat ngi yo kalat angne ha muda ka bahap apo nongpo bat hap apo ka riboy district hi bukum kene ka dorbar ngi yo ban penlong kade nagamenta ban wanra ban lumlang ia upai nong snong jong ka kur umba apo ka bri new trap ban yalong ka way bat banelong siteli te kane ka dorbar jingi kanam kudru tang kumne hindai ngidon ka thong ia ka ban train nagam ta ka bit ka biang jong babun balang nam ta ka kur jongi ka jaj kur umba kalong ba baleng ong ba kanam kut tang kumne kalong ba ka thong ji kalong ban pembit pembiang hadu uput bangela ban register ia la jong ka kur kumba ka juk kapor bat ka kapor kala de yangi bangi hab ban le kumba le lem kiwe pat ki longkur man kur apo ka bri nya trap na ki jai kur ki bafer ki bedan apo ka rivoy district jingi barkem juru apo akaleng sodong jong ka Jylla ka jingi tiran ta kadau ngi kum ki nongkir kam jong ka office berar ngi layo ban ye kan markmat bat fi hangne kum ki press ki ba legra ye kan ka khubor kalong ba ngidon ka thong ka bakrau ba khmat kalong ban kenti ya ka jinglong kur ban ngra ye ka jinglong kawai bat ban penlong ya kan ka longkur ka ba ya don mentam wat adu ban pendep ya kata ka kamram jingi ban yo benta apo ka hima apo ka kari karat jingi bangilong kita ki ba kinong sing jong ka riphoi jingi bat ngilong kinong sing jong ka bri new trap te tangki nei kentin ke bangi dengkam te hakaju ka poru ngi sngo ban
ban berkemau biang sahisin kalong nagam tagaton jong gane ka juhi ka dorbar ka bangi laju ya kendu nagis nang bimasya batak agani kasi bamenta kalong ba nam tagaton ka banwan kan leja ka sinong lane ka unit jong ka kurumba ha ka unit terkhang unit kata gade ka kajing perma pajba hafi ki media nam tagane ka khubor lane ka message jong gane ka dorbar jongi kalong ba nam tagaton kan leja ka unit lane ka circle jong ka terkhang kurumba circle Uba Mayor Bonds aim ubala ra ekathong jingjob haki election MLA bala dep na nongpo constituency ulangu ngon ya baro ki pal ba jaka nongpo ki bala kenting biang ya u sashisin syakashuki MLA nakatega jaka ulapan pau ka jing sngongu ya baro ki nong kershan bade ki tu gi ba kershan ki weipat ki kertong na mar baro ki ladon ketilang ban penjob bat penpoyu u syakani kathong và nâng con nasngo ban pen pau ke jing sngongu ya ublei trai kenrat ubalai lam balari la sumar yang badeng ilang baro bangilong kumne kum bangilong kum u emily uba kipat ba ajongka nongpo konstitusi la penjob yang sajisin akan ke election akan ke senam arja kulai ngasngo ban ai ke jing kublei ka bakerpang bar ke jing sngongu ya kipat ba jongka nongpo konstitusi baro kawe kibala ai biang ke jeng sania enga banlong kum MLA jong pi ha kan ke kenti ke pemerintah bat ngapen power u jeng sngongu na ke benta jong ka parti UDP ke baro kowe ki nong kit kam ki nong tre ki unit ki jungi baro ki bala tre stom met bat sgi ngai ko beli kerpang ia ki nong kershan ki bahari ki jungi aksin farang yong ki well wisher kiba don hasenda kiba jukershan na ka benta ngin po chong thong jang jang jok so ban ai khuble ya ki kenhun balang kiba per kiba laya ai ka jingkershan so ban ai khuble ya ki bahayeng ki bahasem ki jungi baro prasnong ki prathau ki pajba ro jon hopo konosi tapi ai ka jingkershan ya sa chisin nga bangani ban beteng kum u MLA NAKA nai nongpo konstitusi ban mi khmat cha ke yang dorbar thau an jong ke Jylla Meghalaya ke jungi bankit banba ya kene ke lengkor kam de ke besuk ngadon kam ka jing kershan ngadon kam ka support kan maulem jing duai ke jong pi kum ki pajba nong kershan ber ke nong chong chnong jong nong po konsi ba ki jing khmi lenti ki jong pi ki babun na ka liang jonga kum MLA bo pila penjob hakasin ka baar bo nang la ban tre khamba hakine ki san snem ki banwan ki bukentuk ban pentikna ba ke jing penrung ya ke ketin khasi ya ke kernet ka bapra ini le ban buddin ba ke de ban urlong ke jing pentikna na ke benta ke health sector ke bade ke jing persang junga banya khuna ke po mi di banyo ya ka medical college ha riboy kum ka aspirational district ke bala itu kerpang da ka sarkar pedeng ke ne ko ne ke wini ki mat ki banginang ya khun nang ne sekhamat ke jing persang na ke benta ban pentikna na ka benta ka lat yo kam yo jam jong ki khun samla ki bi ki jongi la ka de DSC la ka de kino recruitment board ki badon apo Kriboy district kum UMLA ba ki pajba ki la penjob in yale kat bala mi ba ki samla jong ka temri boy jong ka nongpo si jongi kin la ban yo ai ki lat ki lenti haki tenat ki prepare ki la bande ki permanent post ki la bande ki master role ki la bande ki casual ki la bande ki contractual ki la bande kino ki batandre no so ban ai men si mi kun sam lagi jongi ban tre sitom haki exam ki pi don lagi de ki exam ban tep kam ni kam pulit kino ki kam na ki liang jongi ni le kat bala ban don hasenda bat ki kun samla na ka benta kani ka benta bat kumju ro ban pentikna ak bade bat ka pule ka puthi ka we ni benta ke bakongsan ban pentikna bagri boy college kanang kiu saprang sakmat ban pentikna ba ka ITI hanong khra ding de ban plikloi kat bala ban pentikna ba ka Northern Riboy College umden kanang kiu saprang sakmat in persang ban pentikna bat kumju ro jing angnut jeng babut ki balang ya umden sinar di blok de ka mat ka bangil sedang ban prudang ini le kat bala ban budin hakini kisnang ge banwan ban persang bat ki mat ki bade bat ki nong rep ki jungi ki sembai dong ki jing thung ki jing tep
kajing shalan ni gisok gipai nak tagi nong tanjan gibi kijungi kiba kamai ja kapo lagi ni gikam ini lek kat balak banwa ikilat kilenti kumno banirap ik pai ba ngaso ban penso wasisen lek ya borok ngina mla ban lek dan re dan persang kat balak ai bu ibor kat bakot kumba phi pila ai biang kajing shania yang aku mu emle ujung phi nakaliang jong ngar manam jong that menteri agini kisan snem kibanwan khamtam manta bingi yo menteri rengkat lang bat ka sarkar ban penting kena ba kajing mentoy kade ya ki ba kano ko sinjam ko bangi kum kinong mi khamat ki ba phi phi la panjob ni sim kade hina ko banta kajing mentoy jong upai ba bobun balang Pada kitu ki Khubor lapoi kabakun tar hadu bangin dia syambiang kublai shibun.